Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antonio. Kublay phi baro kini long ki khubor bam ta kasngi. Ka Supreme Court kalapan sa ange shipor ya ka hukum jong ka High Court jong ka Jilla Meghalaya ka balakanglat ya ki ying bishar jong ka District Council ban shimi ki mukot duma baya day bat ki riwlum. Habakran ha ka jungyalang baginong tho khubor ha kam ratre kam jong u ha ka sngi tho ding u Deputy CM ka KHADC ba PNC ulong ba ka Khasi Hills Autonomous District Council kala penkendria ya ka Supreme Court lingba u Senior Advocate VJ Hansaria. Ha ka jung bishar ha ka artrik unai wing u Hansaria ula kentho ba habapet iki kendon ba kerpang jong kaan balashna na ka benta ka than Bayadei ha district Meghalaya. Ha kitu kimukot duma ha kababaro arngot nong sya le sya keno kidei ki rulum try ring. Ya ka jing bishar ha ban pelong da u arhajar khat khandai ka yeng bishar jong district council but da ka kashiri session ka baman ka puan. Ka Supreme Court kalapan mi ya ka jing pin na la ban pen phai biang ha ki hinriu ta yo. Ha usnem arhajar arfulai ka High Court kelapen scam ya ka hukum penrem ya wei unong sya keno da ka ying bishar session nong po watlai kani ka kam omsham la shimkya da ka ying bishar district council. Hapdeng kani ka jing tray kam jong ka jing pet ngor ha ka paragraph number 34 but 38 jong ka rai bala penrem ha ka khat nyo terik arhajar arfulai. Ha ka criminal appeal number 1 2020 but criminal MC number 2 2020 but criminal MC number 3 2020 lapen sange kum ka jingpen bet bashipor ha gani ka kerdan omdon kamban ai jingtip sha ubriu ubla sha rai penrem unong sha mudui number 4 hendrei kaplilat ya unong sha mudui lada usngosi ya ka rai bala penrem banwat ya baro ki lat an ki badan la ong ka Supreme Court so wasibun ban itu aki ba babitip aka jingidei bat ki district council court ki jongi khamtam mahadin ba ki babun ki criminal cases civil cases la file be direct hagi district session court kane kalong hadin ba nagaleng ka division bench kapini ya ko order kabayday bat jing bom don board shoe jong ki district council court ki jongi ye khandiat ba kin shai ngan shu brief khandiat na baslan but hadu ba ka Supreme Court leng ba ka order jong ka bakal steno ya ka order jong di division bench kabay day ba ka paragraph la tu saw ba la khandiat nga thai bikan mau ha ba kajiri ba ka yes jong komarchan kabaw file hapo district session court Riboy district nong po bat la konbik ya udah ka Riboy district court nakaleng jong di u marlok u appeal siya ka High Court banong ba karay jong ka district court nong po kamdon validity na marba kadibanday hapo ka district council court but ikan mau bahalor kani nakalyang kasolgar but governor la penmiru ikan notification ban ong ba ha i district session court kintai kam habaro ki cases ban ong ru ba haka on notification jongki ban ong ru ba di district council court kinang beten kenrei ka High Court haka division bench kisim ya ka kabulang baka tu kan notification ban ong ba kai ka balik ka district council bagai balik ka district court kabyang bar gibabun ki cases naru usne marjar pulai kim poishu shini te halor kani nga thai piken mau ba haka rai jong ka Meghalaya High Court ka ba khan nyu tarik banai ba February ajar pulai ka ba ki kan shai haka paragraph ko balai pusau jong ka order
ruling jong ki ban ong ba baru artli ki notification kapas putrik benai bakat ar bar arja kat san bar ke balai trik jong benai basan arja kat pra bat laong ba ini ki notification kimla ban tri kam shu kini ki notification ki kran cepang kajing aibor ya ki district council court jong kin rei da garai jong ka division bench house name arja apply lapen kut no ya kajing bakane kajing aibor kam tri kam shu ma shu ban tri kam ndei tangkata aga order jong ka division bench ila ongru ba aga paragraph wala apply pupra ar hajan ring kabamot ki district council court jungi ki mar kamshu haka jingi bat ki cases la among tribal ne tribal against non tribal ne among among tribals tribal against non tribal ka pandai decision court but leng ba ki di paragraph artli ka penduduk borlut ya ka district council bar ki babun ki cases ki manshu changi basmusi kalong nadu usne marjar ar fulai mdon criminal cases shu ba file po district council court nakadaw ka judgment order arjar fulai kablapan court no yikitu ki notification ru banai bor aga district council court but kamong ka basuk yangi ka isi namar saus pa san thusngi nadu ba mi ka division ben judgment kamlong ka basuk yangi ban shim ya kalat kalenti kumnu ban lech supreme court ban convince ka supreme court bakan kondon ban snap yangi kawairu na try pisu thu hi bah kajing sya u agree party u ban lech supreme court andre ngiru isya ngilong agree lang nama balak tak no yangi yaki artli ki yaki board juga ka disomsel court chung but diskutan apa ka Supreme Court halor kan ni kala simkia diskutan apa nagaliang ki special counsel ki jungi ya astan legal advisor jungi ho iba hamar panshong ni atri shitom ban ong ban sa katu ka nesni ha Delhi ban ya konsol bat u Hansarya bodi u Supreme Court lawyer jungi bat da kajing sim kia jongki advocates ki jongi rengkat bat u Hansarya bodi u Supreme Court lawyer jongi haka artri jong mentau berai mencisni hagini isni ila yo ya karai kaba akadnya dei bakani ka case dong commercial katkum ka division ben ka barai arjar pulai kamut pan stelut ya ka order berokoi tangi ka paragraph lai pusau bat lai rajong ka order lastino kabamut itu ki notification dong gubernur mensua aja ka samba aja ka praki imbiang kabamut long ba dang beteng ya kajing pandil yaki criminal cases haka juga por ka mekle judicial rules arja rendu ban apply yang ni kata kama rais ngidang kontinu biang banyak syakamat da kajing stay ya ka paragraph itu sau pat ya kanika lai bukta paragraph hangni isu thu syai ba ka Supreme Court ka burom ya ka ikhtiar jung ka district council paragraph 4 but 5 ban beteng ya kajing tri kam jung ka akajing ini bakani nginang haban pek benya habaro kilang ban yoi banang ni syakmat ban kamshu bandar rifar naga por jaka por dari district Supreme Court syangi dei ban file be direct hami min sa pakar ki ai ki ways and means jongi namar bun sen hadu menta habaki file ki file apa district Supreme Court among tribal ki rifar maki syangi
Tadi kita persyarat ki ways and means jungi. Kumno bangin ya syakmat. Kaji ngedai bat kia trial yang bagi bill police paper production stage. Bahkan one bit direction. Bahkan nom dua way ke right jungi. Tingas ngo banong bahkan ni kadong historic, ketika landmark judgment juga Supreme Court. Nak bentar interest jungi. Ngasai bitip bahang bangi hasi, nyong, midon adli ke. Ka sinsyar bat bishar. Ngimpa ban sorondar ya kas baru adli ya ka sinsyar bat bishar. Haba frame ya ka sikshidela. Kumjuro kat kumka kat kumka annex agreement succession ikan syai ba wat ya ka bisharu ai syangi na mangitip hamangi aka jingi dia tribal kito bala besu ya ka haka six dela gopinat bodolai bat kiwi badon haka assembly debate ban pene ya ka ne ka ikhtiar dungi haka bayde bat bishar par haduk mentang ya sutunat ba ka bishar ka hap haka purusam dungi barok away isukuban sibun bang yo ya ka dikasti order Henry sakhndiat ikut jomila di ban khang kerdep no namangin mak ban support syu yaki manpower ki jomi hakut kadangim don bun ki kisis bandil ki babun ki magistrate jongi kala no amsim ki ka judiciary jongi kala no amsim trikane ngasku ban ong ba kalong kawi ka dauba banang ay mansim yangi ba ka bishar dari banong ka jongi paki kes baro among tribal di bandon syangi. It is high time na kabenta jungi na ikumpa buru-buru bar bikin mau menswa habami ka order persya ikiran wasna yang beriu kari kasi mi dagila tiak ngilik sa Supreme Court nyo kasti order kabumut ka district council ka day ka atyar ba kasti ba na kabenta jungi haka jingi day but pan protect ya karat jungi it is high time nga iwa hajing pet jungi lang baro bala don kam ban kampai ha judiciary nama hajing pet junga jingi ki jungi baro kata haji bawu ubi benta ngamong don kam jingi ki ndai yang ki legislator adon kami ban pai becha Supreme Court haduk bentang gidangnya jenjar haji ribat upur usam batka asam la su thai ban ya kesngau ya ki baro it sim banga penangin skos berki lawyer ki jungi advocate it is high time ba imat kababha ya Supreme Court ba manu badon evidence ban proof di kejaka jungo dengan sengau ba kan ni sisa kan penkin ditya yang ka isi pada kejai bendriu hi bala long high time bangin fight legally kadon kam yangi ya ka competency jongi officer jongi advocates ki jongi IM jongi MDC jongi kenang ba minuan ra ya ka solution nomor haka bekut ladangi kan start kat no nuru agi pai ba ladangi mlong competence hakut kita kilong leno ino nomor haka bekut jisngo jonga ko long ba kira barkan kat bakran tang tiak kawan akut hak stop nadam keren ro habon akut ni suga musim naik keren te naik keren high time nakam tajungi ngi sunat ba district council kementang yang anang proof syu na kapor baka don ya ke ikhtiar ke skamba namar mdei tang hakani haman ki cases ki jongi ni survive Supreme Court kabamut legally we are protected. Kasi don kami yang ikum kinong nikmat ban skusu. Kay kanita siksi dali. Ngai nagalang nga isitan kandiat sngi. Kandiat benai. Ngiyo ban yo ya kasti order. Ngai hangi baka don kami yang isi ban kamblong aktif na kabenta ka interest ka jungi. Kita kilong katuk ni ki jing pasyat dunga. Ka jing ri bat ka landmark jotno na kabenta jungi ka district councils.